Minta kesngi ke khat nyeu terik ke lalengkot araja raat pun riu ke Balang Katholik ha Meghalaya mat ha kathan syate lam mingi keri India ke ledap da kejingkemen ke bakrau haba Lyngdoh sat Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh ke jalan Yamba Shillong Archdiocese ula Pynkyntang Lyngdoh soblei Bathymmai hendriu ngut ki khun samla ke Balang ki bakentup ya ki dikon Raniel Banshans Camp Syndrome SDB Danielson's Imli SD, Ribansius Masharing, Lekot Singh Kharmau Plang, Wan Prangsngi Soshang, MSFS, Bat Utikon Sansius Ki Sok Kwai, Daka Mas Bakhot, Kajinglet Niam Bashong Kun Shong Blay, Bala Sinran Lang Do Bishop Sindrop, Most Reverend Bernard Lalu, Bat Bun Ngut Kiling Do Sok Blay Jong Kabalang, Haying Maniba Kamaria Nong Yarap Ki Kristan, Laim Kra Shalong. Laingut na kini kidai kidukot jong kiseng riu niam bat laingut kidai Lyngdoh jong kejalan niam diocese. Kikmi kikpa bat kibaying sem kilasenran da kejengkemen ya kikon samla shwa bakim kiu shikeduan ban pendap ya kaniam kerukam. Hakasneng kakrau ya kini kin riu ngut kidikon shwa bakin shim ya kejeng smai ya kut ya wai basyok mensim hakani kasngi Lyngdoh saat ula penken mau ya kejing koridor kejing kia bat kejing tiang jong kejing kot jong blay ban long Lyngdoh so blay haleng kabayar jong try ula ongru nadu badang puni pi blay ula bodak papin long ki jong o Lyngdoh saat ula kenturu ya kini ken riungut ki Lyngdoh Bathymmai ban long kirang ba ki ba pelit jingmut ha kejing dwai ban dwai barabor long barabor ki ba ya ka Eucharist ha kejing em jong pi Lyngdoh saat ula ai kublai kerpang ru ya ki kimi ki kpa ki kur ki jat bat ki bahing asem jong kini kin riungut ki dikon ki bal ai sngo ba da kejing smun mit sim ya ra ki khun samla na ka benta ki kam jong blai bat jong ka Balang ula kerkhui ki ban bit ban biang ha kejing em jong ki ha kejing kedup ye blai ya ki hing ki sem jong ki Hakasning ka krau Lyngdoh saat ula khot ya weipo wei dikon but ula keli lagi chet ikani kejing khot jong blay dala ka jong kamon balai lut ne don bepen bor mano man udikon ujubab dala ka jong kamon sngopa Maria yo ikini kejubab Lyngdoh saat uya chakman ban pendap ikaniam kerukam kat kum kidustur kiriti bat kaniam kerukam jong ka Balang
juru ukres syam pen kra wila dia benda pelong Lyngdoh orang ba yu hindre la thung yu da uta ubala ong ha bilong upon jenga minta kasngi ngalakhaya mi kumbau la ong ru ha ka weipat kejaka milong Lyngdoh shijinam kat kum kariti jong milki sedek ha kisi gijing importai jung ujisu ula terwa gijing duai bat gijing kerpat da gijing linyar bat ki umat ha uta bala ban pelat ya na gijing yap bat ula syak skor ya namar gijing riu blai jung la long ukun ula hikai gijing ko ngu lingba kata kaba ula syak shitom bat habala penjanai ula kelalong katolong jong gijing em bom jikut ya kitu boro kiba ko ngu yu nabala thung Lyngdoh arang ba yu da ublei kat kum kariti milki sedek kaktin jong trai Try and rank God, but P. Rank God, but P. Ajing pule na gospel bakur, kat kum ulukas. Akatakapor ujisu laleja Nazareth hakabala pensan penrang ba yeu pad ulaleja ka sinagog kumba ujule hakasngi sabat pad ulayeng ban pule pad la ai hau yaka kitab jong unong ya tu lupa Isaya ula plit yaka kitab pad ula shem yaka jaka hakaba lato
Umensim jong utrai udon hanga. Namar ulapan slek yanga banyalap deka kubor babha ha kibaduk. Ulapa yanga ban penbena ya kejing lai loj ha kikoidi. Bat ya kejing imat biang ha kiba matla. Ban pen lai loj ya kito kibasha ban bein. Bat ban penbena ya kesnem bapriang hun jong utrai. Te ulakli ya kata kitab. Bat ulai no ya ka ha unong sumar. Bat ulasyong. Bat ki kmat jong baro kibadon ha kasinakok kilapej syau dengong. Kumta ulas dang ban kren haki. Menta kasngi ya kane jento lapan ulong habayos ngeu mapi. A gospel jong utrai. Kito baro kibadai bansa Pynkyntang Lyngdoh soblai kinwan sekman. Dikon lekot sing karmau pelang. Adon hangni ban ngekloi. Udikon ribansius masyaring. Adon hangni ban ngekloi. Udikon sansius sokwai. Ngadon hangni ban ngekloi. Udikon Danielson Imli. Ngadon hangni ban ngekloi. Udikon Raniel ban Shanskem Sendrem. Ngadon hangni ban ngekloi. Udikon Wan Prangsngi Sosyang. Ngadon hangni ban ngekloi. Lyngdoh saat badan buram, kami berkuy cengi ke Balang, ke kerpat ya pi, ban Pynkyntang ya kini kihinmen ki para cengi, ban simti ya kedaiti jong kejinglong Lyngdoh soblay. Tip ha, bakini kilong kibabit dor. Gayang seki bandalakali batokit nakipay ba Kristan, pada kecing kubur juga itu kibaladan keti. Kakaba penhe pensan penang penstad yaki nasyam magi long kibabedor. Da kabasyania hangkacirap ublay try kunrat. Unong penim cengi u Jesu Kris. Da kabor bagi tiar bagalayo na ublay ngajit yakini kihinmen kipara cengi balong Lyngdoh so blay. Ia cebab lang siajar ngu ya me blay try kenran. Syajan mu ya mi blay try kunrat. Most Reverend Bishop Bernard Lalu, Auxiliary Bishop of Shillong ICC, Episcopal Vicars, Father Richard Manpha Majau, Father Pius Shadap,
major superiors, the provincials, fathers, brothers, sisters, relatives, and dear ones, and all of you present here today. We are very happy to have with us the 6 deacons to be ordained as the priests today, namely Reverend Ibansius Masharing, Reverend Lekot Singh Karmoplang, Reverend Sansius Chongkwai, Reverend Daniel San Sis Imli SG, Reverend Daniel Bashans Kam Sinram SDV, Reverend Wan Prang Sni Soshang MSFS. The theme today will be, you are the priest forever, chosen not for honor, but for the service. It is not you who chose me, but I chose you. John 15:15. Today is not simply a celebration of 6 individuals. It is a celebration of God's faithfulness to His church. Through these 6 deacons, Christ continues His priestly mission of teaching, sanctifying, and shepherding His people. Call to priesthood, a call to belong to Christ. Priesthood is not a profession, it is a vocation called by God Himself. You are chosen from among the people and sent to work for the people. Your identity is no longer what you do, but you who belong to Christ Jesus. The priest is called to be another Christ, alter Christus in the world. Therefore, the threefold mission of the priest. First, priest as a teacher, proclaiming the word of God. Go and preach the gospel to all creation. Mark chapter 16:15. The first duty of a priest is to announce the word of God with a clarity and courage. Preaching must flow from prayer, scripture, and personal witness. The priest must preach not only with word, but with life and conduct. The word you preach must first convert your own heart. A priest who stops listening to the word will soon stop speaking to God's truth. Secondly, priest as a sanctifier, celebration the sacraments. Jesus said, do this in memory of me. Luke 22:19, the Holy Eucharist daily. At the altar, the priest stands in the person of Christ Jesus.
Koyadwai ko para bangit piit baro. Baka cingknya jungi hakani kaski long penyanghun hakmat ublay pa badan bor baro. Tutray penyang kecingknya nikti jompi na kebenta kecingaro kaburang pagkateng kecung. Kecingentoi gi ban kabalang bukoy juku baro kawe. Ublay me balamon bakiling do jumi kin syakri hakaduan bakhut batki pa jong me. Terus ngau senai panai dekat bor juga ni kecingnya, pa kecingnya terai jong kisah keri jong me, kan pensubhaya me berbor, bahkan say hapo kabalang jong me, yau so bane si junam, dau kresu trai jongi. Utrai undan rengkat bat pi. Do kentil yala ki donut. Dongin yang ngoyo try uplay jongi. Da shisha kalong pasang hog bat kabadai. Kadai ti jengi kacing panem yangi, haman la kapor berkacaka banangu yami, ko try ko pa bakot ko play banan borbat bom jukun, namada kacing pesle jong mansi bakot, malapalong ukun malakamar wei jong mi, Lyngdoh orang baja ko jutang Bathymmai bat bom jukun. Bade ka sain deru amla sempang jong mi mela subha banrai bakacing long Lyngdoh bamarwei jungu kadai banyai yai teng hakabalang namaru kre samtang bolo penkop nakacing long Lyngdoh bakanjas im yaki pai ke bolo penlong ki jongu henry nakacing ye shipara ula chiro yaki rangba Bakin long kinong yo pateng naga badaka kam Pynkyntang chengu naga jing bo yaki kti ucit yaki bakin penmenta haka kerteng chengu yaga jing kenya jong jing suspaya u ben rew ban pen krea kamat ki kuan chong mi yaga jing kawai paska ban yalam yaki pai bakua chong mi kajaga jing yen ban psaya ki daga ktien chong me ban pen klanya ki daga sakramen kad ba ki persyang kad lakad yai ban pen dai dur baru kresi daga ba ki kti la ka ching im na ka benta chong mi ban dang benta ka ching penim ki men gen men ki para chong ki ba ka ching turwa me ka sakhi bayane jong ka ching yai ba ka ching yen Bat kumta ko try ringkat baki angel bakire ko baro nyangu ya me kat bangi penbena de kajing kemenda kabangi yai ruai Oh, could you play by then what birthday it up jaga puram jombi Why Hosanna Shalom Why Hosanna claim good Why Hosanna
trai Jesu Christ me belong ki apostol chung me ka jing suk ngai api ka jing suk chung ang ai api wat pa ki pop chung i Henry ka jing e chung ka balang chung me bar ka jing spun chung me to ai kenya ka jing suk titli ka wei ka kum come on chung me ma me wim basin shar junom la junom ka jing suk kan jong try kan dan berboreng kat bat pi dong ini terwai kadak ka jing suk iwei pat Hakami ukun lang broad chung uplay Hakami bakin noi ki pop jong ka pertay Suk itu belakon Siang kencing kawai chung kuan lang broad Bukan rad ng malang basyong hak na merong po bayeng ko junga. Ray syong nagkaktiin ka man siyem jungakan sa kiyahi.
in yadwai. Dwai ba u jingnya balong u belai ko try. Yau bangla terwa. Bad bangla yo priang un ai jing ye me Lyngdoh so belai. Bad ya baro ki syakri chong me. Kenang bad kabaya long ka way bat me ha ka jing ye bayai ne. Kindup long ki babet ban syakri ya me. Us ye makrau bor. Dau kres utrai jongi. Utrai undan ringkat bat pi. Em ke kri pan juga kuno play. Do play try kan rat unong seng unong sen syar jong ka balang. Unri undaya pi berbode ke jai e chung u. Kenang ba pindup la ban pendap ka dei ti Lyngdoh ha ka hokat kum ka hukum. Do play un pelong ya pi ki atiar bat ki saki. Jong ka ching ye, jong ka ching shisha, ching play, ching uang ni asla pertei. Do pin long ro ki syakri bayai ne, jong ka ching penyasuk. Don pelong ya pi, ki nong syarai ba shisha, ki bala kit kia ban ayuk po ba em, ban kakten ba ay ching em, ki pai rungej, ba pin rakhe nang Kinang kenang siang sing sana ka jing long shi teli hakamet o kres. Uplay badan borbaro ukpa barukon barumen sim bakon un kerko ya pi.